To nyngkong nyngshap, mynta ka sngi dei ka sngi kaban tep don burom ïa ka met jong Bah Chesterfield Thangkhiew. Te na ka liang jong ka constituency hi baroh kawei ngi phah ïa ka khubor sngewlem ïa i lok i khun, ïa u para jong i bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. To U Blei un pyntngen ïa ki, un don ryngkat bad ki, pynshngaiñ ïa ki, un ai bor ïa ki ba hapdeng jong kane ka jingeh hynrei ki lah ban ïeng slem. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingjia hi, ha kato ka sngi hi mar shen jia kane ka jingjia. Bad na ka liang jong u para jong Bah Chesterfield Thangkhiew, mar mar hi na lei jong u la phone sha nga. Bad mar mar hi kumta ngi la bud ïa kane ka kam. Bad nga la sngewthuh ba ka jingleh hi na ka liang jong ka police department hi ka long shibun palat. Ha ka jingshisha na ka liang jong ngi bad na ka liang jong ka ïing ka sem hi baroh kawei bad paidbah, ki da khmih lynti ha kato ka sngi haba ki police department ki wan ban rung ha ïing jong Bah Cheris. Da ka jingkhmih lynti ka long ba na ka liang ba kin kren, ba kin kylli jingkylli, lane ba kin kem, lane kumto ba la long ba kin ïa katkum ka aiñ. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewsih ba na ka liang jong ka, ba na ka liang police department mar ka long katkum ka jingkren na ka liang ka ïing, ka jingpyntip na ka liang ka ïing, ka long mar shen rung, mar shen rung, mar shen ïakren, te ka la poi noh mynta da ka, ka la shong ka da ka shoot on sight order. Te ka long kaba sngewsih, ka long ba hadien ba la jia kumto. Te na ka liang jong Bah Cheris la khlad noh. Na ka liang jong nga hi nga pynrem jur ha kaba ïadei bad kane ka jingleh na ka liang jong police department. Te kane ka dei excess use of power na ka liang jong police department. Te mar mar hi na ka liang jong nga kumto nga ai statement ha kato ka sngi. Kaba nyngkong nyngshap ka long pynrem jur ïa kane. Kaba ar ngi la demand ïa ka inquiry, ba kata ka long independent inquiry. Ba mynta ka sngi na ka liang Chief Minister la pynshai ba la constitute ïa ka magisterial inquiry. Te na ka liang ka jong nga, bad ngi skhem na ki paidbah baroh hi ka long ïa ka magisterial inquiry ngin ym lah ban pdiang. Bad ngi demand beit ïa ka independent inquiry. Te khnang ba ngin lap ïa ka jingshisha. Te dei nangta, na ka liang ka jong nga, nga dang khmih lynti, nga dang mut la kumno kumno ka long ba ha kine ki sngi mynta namar ngin sa thoh kawei shapoh ka National Human Rights Commission. Na ka liang jong commission ka long ba kan constitute inquiry. To mynta ka sngi na ka liang jong government ka la pynbna ka long ba la report ïa kane ka jingjia shapoh ka National Human Rights Commission. Te kaba sngewlyngngoh ïa kane mynta ka long ba ha kano rukom ka government ka long immediately ki na ka liang jong ki ka long ba ki report ïa kane ka case. Dei na ka liang police department kumto ka long ba ka leh ïa kane ka kam. Hynrei na ka liang jong ki hapdeng katto katne kynta na ka liang jong ki hi mar mar ka long ba ka report sha ka National Human Rights Commission. Te kaei kaba nga sngewmut ong hangne ka por mynta. Ka pawshai ka long ba na ka liang, ka pawshai haba ka na ka liang jong police department ka la pyntip sha ka National Human Rights Commission. Ka mut ki admit ba na ka liang jong ki ka long ba ki leh bakla da ba shim ïa ka mynsiem ka long jong Bah Cheris. Te hangne kaba nga don ka long ba na ka liang ka jong nga hi ka long ba ki khmih lynti ba ka National Human Rights Commission kan ym sngap ka long tang na ka liang ka report. Te kaba long mynta ka report ka dei thik tang na ka liang jong ka police department ki ai report sha ka National Human Rights Commission. Te nga kwah ka long na ka liang jong nga ba na ka liang jong kine ki, na ka liang jong ka National Human Rights Commission, kan na ka liang jong ka kan inquiry la ka jong na ka liang jong ka ban lap ka jingshisha. Ka long on the spot, on the spot kan kylli mynta ka long kumno ka ban kumno. Ba kajuh ka por ka donkam ban collect mynta ki information namar kumba long mynta hi ki baroh kine ki local press ki la ai baroh khoit ïa kane ka jingjia, ki la ai input ba biang ha ïa kane ka rukom jia kaba jia kumne. Te nga kwah hi nang num na ka liang ka National Human Rights Commission ka donkam hi kaban leh ei ha kaba dei mynta. Ym dei ban shim tang ka report ai police ba biang. Ka report na ka liang ka ïing ka sem. Ka report na shnong shnong ba kumjuh ruh ban collect ïa ka information na ki local newspaper, ban ki local, okay, local television lane mynta ka long ki social media ki ban collect information. Namar la kumno kumno kaei ba ka don ka long ba phi sngewthuh mynta ka long ba hap ban leh ei. Hap ban leh ei na mynta ka jingjia hi ka long ka jia ba sngewsih. Te katne ba ka jia, katne ba ka long mynta ruh. Te ka briew mynta ki don mynta ha ka jingsngewsih kaba khraw. Namar ka jingsngewsih ki briew, ka jingktah ïa ki briew mynta ha kane hapoh ka Mawlai bad jong ka Shillong hi baroh kawei bad Meghalaya baroh kawei. Ka long ba, shu ong la shu leh donbor. Ki briew, ka long ba ki briew jong ka aiñ, ki briew jong ka aiñ, ki pynthei jong ka aiñ. Na ka liang jong sorkar bad na ka liang jong ngi ong kane kawei ban kong ngim dei ban bat ïa, ngim dei ban bat ka long ïa ka, ban bat ïa ka aiñ poh kti. Ngim dei ban pynmynsaw, ngim dei ban shoh, ngim dei ban dat, ngim dei ban siat, ngim dei ban leh, hynrei ba sngewsih ki briew jong ka aiñ hi, ki lah ban kheiñ ïa ka aiñ.